sap hau briu kalong kijing ai bakrau na ublay. Hanrei kalong ru kabala banang man penroy da kijing hikai. Hagni ki por bamenta kajing nang jingtip halor kasap bat ka kampen roy lakalalong kawai na ki benta bakongsan ha ka puli ka puthi khamtam na ka benta ki samla puli. Hagni ki juk kathong ka Belfon Community College Lumsiam ka balapenya ya ki sister jong ka FMA selection kala penlong ya ka skill development exhibition hayo Lumsiap ban peni pajba ya ki sap jong ki samla puli ki bapuli Hagani ka college khamtam habai day bat kasu katany. Hagani ka sngi urang ba shnong ka Lumsiap rangkat ka dorbar shnong kelapon pau ya ka jingkemen halor ka jingla jo ki samla pule bat kila ai jingkershan ba kum kini ki program kindang beteng ban kentiu ka jinglang jing start jong ki samla bat ka roy ka par jong ka shnong ka thau. Na kaliang sisa hilan kelapon pau ka jing sngongu sa ka dorbar shnong halor ka jing ai jaka ba ka jingkershan habaro ki benta bat kala ai ke jingker kuru ya ke nohi kai ke bala tray shitam ban penlong ya kene ke jingalang ka bajam. And afford 6 badges bongi ke students ki mang that train hangni menta ka jing thu jing hangni menta kalong ngelum lang hangni kalong ban display mangi ong ye kene ki sat ki phong jing ki ye kene ki jing su jing than jing ki ban pen I ba kanu ini ki samla ki long shisha ki betebit ha ka kam khantam fashion designing or kumba ong sa development ba tapi pe ye ki jing su jing than jing ki ye ki jing su jing ki kam ida shu ki trainees nda ki long ki khana ki ba dan ka jing tibit ka ba ha bat ki ba long ki ba yai na bat ki ba kham bania ro bat ki dan ro ka jing nang jing start ati pon na padang ki khana ki mde ki khana class 6 class 7 ndai gidan ka jong qualification ndai pe ka jing thang jumpi ka jing kwa jumpi ban tip mom dai tang ka jing pulih ka kot ndai kum ye kini kum no ban sangkam sangjam iswa ban pen kun nga kwa ban ong ye pi ba ka dang kam dai ka busuk ban sangkam bat kam dai ka busuk ban yok kam ndai ki jing ena ka long ka pokong san ha wat jus dang de ba has ang de ki berit ndai ke jing ina bat ka strategy ngi ongo de ban plan na no ban le ega business jupi plan ta kamot kan sa fail ba ndai la da pidan ki plan la dangim la ban achieve 100% ro la kum no 80% pin sala ban achieve shi ba kadai ya kan ke jing karshan jupi play shibun to ulai unang ku ka do ye pi pinang la ki kam ki pakrau ma pi sha la boro shikata Teka balai nga ai kublai ya sa Edelbat badan handi ba coordinate ikani ke program ya ECA jungi advisor bapa na po MSDS pada Miss Evangeline ibade trainer but kamta Mrs. Grace Vika jungi but Sister Mary administrator jam Pasting mat ki 3 minute ina ka jong kakam mat ba kumju yang kan pai biang 16 makin pai khamat soble wa uble udio ba un penya ya ka jingem ka jopi ti naklam da penslam su kan chuye ki ai erpa de pi ba pilong ti ba sim khia ya ka no kam bo fitre le ba supet tang ba supet ni na baru kita ki jiktre jopi ki ba la ngapat i baru re ke long ke bala di hun sha begin pe ang laki di kikentian nga try nga numdon ni baka nai fi o ulay unang kerkui fi tray hok e kam bat le hok e kam kulay sibun Karma.